Kajing hap slap Kaba Khlem Sangeh Haka Jylla Kaba sedang nadu ka khatlai terik ujemang hajar arpo ter tat hadu menta kelawan ra kajing julor Kaba khrau bha habaro ka wei ka Jylla kum ka Jingshah Ktah ki jingthung jingtem ki Jiing ki sem ki dukan bat ki wei Haka bala donru ki bala du Jylla ka jingim Naka Jingshah Khlem Naka jingtua ki lum ki badon harut ki surok ba. Katkum Menteri jong katanat disaster management uba kerman shla ulai thu bana kaliang katanat hi kala shimkhia halor kini ki Jingshah ke bala shakta na ka jingshlei bat jingtua ki lum ulai thu ru ka Jingshah Ktah ka bala jorbha na ka ni ka jing hapslam ka dei ha East Khasi Hills district bat hari Bhoi district shushu na kaliang uteu menteri ula kenturu ye ki pai ba jong ka Jylla bakin long ki ba husiar bat kumju bala da don kanu ka Jingshah ki ba kum kini bakin sobha banile ban pentip marmar syakitanat sorkar ki badai pej yikum kini ki Jingshah. I ni brief haji ide bat ka ni disaster bejia po jang ka state jong ni milai shipon ki jingdu jong ka state bat kamtam jong ki briu shimedru na kaliang jong ki Jingshah na ni jingte ki baper milai ki don ki Jiing ki balong jong ki private bat kuncu ru jong ki government ki basha tua mo da ni ka landslide and then ki don ki ni ki priu ru ni la du ya ki Jiing kalong ke ek basyo si pan ong ba hakini ki katu kanisni hakini tayo ni iba iladu kampon ki infrastructure bat adu ki nasem priu ru iladu naklian jonga suatu ngani tu ye kini ki Jingshah na karpat ki priu jong state jongi bakin long ki ba pikir ba jingite bat kani ke Jingshah po jong state jongi namarngi I haman laus nem kasai one bit kani ka Jingshah namar bauslap ubajur po jong kani state jongi tena kata daw ni de bandong ki ba kinsting palat jingite ke Jingshah de jongi bat kunjuru don ki ba pi don ki jingma na benta kelasai sina karpat iki baiba jong state ki long ki ba ai men sen lang ini da ba tip ya ki ba yo kanja Khambun ki ba shakta po East Khasi Hills but Bhoi district kini ki ar liki ayu but shekibe ki district ro kidang don hi ki ba shakta ki don hi ki reports ba ki bangin pat yo lum lut ki reports nama disai menem step nga ilam bagi social media ke don kini ke Jiing ba syara da hapo ketika lenti Sonapur area mo sepo tebandai sepo dah halai nama te kum kita ke bangin pat yo full details ngidang up ki reports na ki district beper tengah request ki district group ki long ki deploy ban Bhoi ki reports singi kena bangin la ban ajin tip ki baiba bat ya ke don kam ngin persang ban deploy kat la kena ban Bhoi ya ke chingrap ki Sangeh ya ke natural calamity like ek bangila ban dong kibri ki balong bekloi ban ai kata ga helping hand ban ai jing rap iwe nomor ladangim yara hagni ko por ki kibri ki shem janjan kana mun toy ya kata ga jing kwa jongi ban yara ki han por ki ladon ni ki la biam ngangi skem ba yo le sen len jo government but department nginum palla ban le ha por instantly ya ke ek kam le da jing tri lang jongi met bat men sen borok ki priu jong state ngangi skem ni la ban ai jing rap ki kum ki priu ki ga shem galanot ha ki ga calamity kata ga jing person men jong na actually ki khambun ma ha ki numbers hangle tang ha ga khanlai tarik tang ha ga country tarik apo jong ka East Khasi Hills kumba khat art ki longjing ki ba shakta tang ha ki sisngi ki don ki marat ya bro ang tu por and then kini ki panthor ki ba shlei but hang tu hi sini kan tu trek ni ladu evin sem bro mo itai let shrimati la rusu song dei khun jong i shrimati orbin song ila klat bekli te kalong ke ba si mo ban I ba kumkini ki
Jingshah ka chia post jungi re calamity natural calamity ke bangla pan ayu re kawai ke bagila pan puduna de ka GPK jungi long we should be alert lam punta kan long ke ba ayu namar bunsen nga I ba kadai ka unexpected ka chia yakini ke baro ini scam dunia persyam in the government but department we are trying mo ni persyam dan ai ka helping hand ka bala re nada ni ai ru kan montoy ka tai jing ai nama ke besu si kamtam ha jing tu ek minsen priu minam la ban recover ya kata dani ban ban imbiang re shwa bakanja ni kerpat ni long ki ba long alert kata ka request na re jona actually haji de bat kene gadon kena lai thod baro ki kacha house baka house ki marat and then yaki langkha kini ki thor ki basha kta kadon kanoms ba kata per area beneficiaries the kanoms as of now kalong ka ek ba kham he ba kan chimpor yang apa betai kita baro so ninge scheme nomor hang ni katkum kanoms ni follow ya kita ki rules baro but hadin kata ka inquiry kan sedon ban budden ka professor bola de pa ke de shisha ne te kini baro la le katkum kanoms repair ni ba kidon ki jingdo ikimararu ba kunju ki jingjia jong kini ke landslide kala pendu spun ya ki jaka ba kunju ki ying jong ki briu kala shakta nambang ni ke flood ru kala kta hasibun te ki suro ki ek infrastructure jong government bon ki bala shakta te hane ki details ki khambun bhangan mai be pai be details re nga tangata hinga bu ujing pa ki pai ba be pilong ki to pikir ngangi scam padang ni tre medbat mesem hoi state administration boro kila isim khia ikani kam kila yele ek ba don kam ngangi scam mi ngin dan continue ya ni kam nang ban long ka babhan ta jang ki pai ba